Ka kur Syiem Lihsaw Kpoh kaba hap hapoh ka Hima Maharam, South West Khasi Hills District, ha ka 5 tarik u Ïaïong 2022, hadien jong ka jingmih khubor ha ka 9 tarik u Rymphang 2022, kaba dei na ka Revenue and Disaster Management Department Shillong jong ka sorkar jylla, ka preliminary notification, ki la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ban ujor pyrshah ïa kane. Kane ka jingleit ban ïakynduh bad ban leit ujor jong ka kur Syiem Lihsaw Kpoh ka long hadien ba ka la don ka jingthoh kaba shai ba la don kino kino kiba ujor pyrshah ïa kane ka jingshim jaka jong u ne ka nongujor, ki lah ban phah sha ka Deputy Commissioner South West Khasi Hills District hapoh 60 sngi naduh ba la pynmih ïa kane ka jingpyntip, kata hapoh ka kyndon 15 jong katei ka aiñ. Ha kane ka sngi la ïasynran lang ruh naduh ki kñi, ki longkpa, longkmie bad ki samla shynrang bad kynthei jong ka kur Syiem Lihsaw Kpoh kaba hap hapoh ka Hima Maharam, South West Khasi Hills District. Ngi lum lang hangne ha phyllaw jong DC office mynta, ngi dang shu wan ïakynduh ïa i Madam Donburom jong ngi, Khyllipmat Nongkynrih District jong ngi, DC. Ha kaba ïadei bad kane ka, ngi wan na ka kur Syiem Lihsaw Kpoh Hima Maharam. Ngi wan hangne ban ïakynduh ïa i DC ha kaba ïadei bad ka jingshah ïuh roit palat ka kur ka jong ngi mynta la da ki phew snem. Ha u, khamtam u Paiem, mo, Syiem ka Hima Maharam. Te kaba kyrpang ïa mynta ka sngi kaba ngi wan ka long ba ha kaba ïadei bad kane ka khubor kaba la mih ha ka 9 tarik u Rymphang mynta u snem. Ha kaba ki la pynmih lyngba kane ka Revenue Department ba ïa ka jaka shatei sha Koreikora, Munai Sohra, ba u Syiem u la kam ba ka dei ka jaka jong ka hima. Te hynrei dang ha u snem 2003, katkum kane ka declaration na ka Revenue Department ha u 2003, hangne la thoh shai ki pud sawdong baroh ba ka khyndew jong ka kur ka dei jong ka kur Syiem Lihsaw Kpoh jong katu ka area Munai, Langshong, kane ka Koreikora. Te ngi kum ka kur hi baroh kawei, ki khun samla jong ka kur, ngim lah shuh ban shu sngap bad ba ngin shu ïai aiti khamtam eh mo ki kñi jong ngi, da kaba burom ïa ki bapli long ki kñi jong ngi, ki la dei, ki la long palat ki kñi kiba ïaishah palat. Te mynta ngi kum samla ngi shakhmat mynta ba ngi da long kumno kumno ruh ngin ym ailad shuh bad ngin ïaleh ban da dei ha kano kano ka lynti ruh ngin ïaleh ban ïada bad ba ngin ïoh ïa ka hok kaba i mei ïeit tymmen jong ngi naduh hyndai i la thied. Na ka liang jong nga kum bad kiwei pat ki kñi lane ki rangbah jong ka kur, nyngkong ngi sngew ban ai khublei ïa ka liang jong ka press kiba la pynlait por khnang ban ïakynduh lem bad ngi. Ngi sngewkmen shibun ban ïathuh hangne ba mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa i Madam ban buh ïa ka complaint, ban kyrpad ïa i ba in pynsangeh ïa katei ka jingpynbna kaba i la ai por ba dei ban don, la don ba complaint ei ei hapoh ka 60 sngi ka kam kan ïaid shakhmat. Te ngi sngew thamula khyndiat namar ba kumba ka paw ha ki kam baroh, ka jingkam trai ka dei jong ka hima ïa katei ka khyndew. Hynrei ki kot ki sla kiba ki kñi tymmen jong ngi ki pyni ba ngi ngi long ki trai. Bad ka don ruh kawei ka jingpynshisha kaba i mei rat jong ngi i Wan Rani i thied ïa ka jaka hangthie bad ïa kaba ngi tip mynta kum ka Ranikor. Kane ka ktien Ranikor ngi dei ban sngewthuh katkum ka jingïathuh jong ki kñi tymmen jong ngi ka wan na ka ktien Rani Ghor. Ka mut ka ïing jong ka Rani. Te kumno i mei ïeit Wan Rani in kam ïa katei ka jaka lada im thied. Ki ngi don hangne ki kot ki sla ban pynshisha. Kam dei kaba ngi shu kam. Bad katei ka kyrteng ruh ka neh haduh mynta ba ka dei ka, ki ong ka Ranikor, hynrei ha ka jingshisha i mat ka wan na ka ktien Rani Ghor. Te hynrei ka hima ka shim ba ka dei ka jaka jong ka hima. Bad ki jingpynshisha ba bun hi ngi la pyrshang ban peit lada ki lah ban pyni da ki kot ki sla, namar ngi ruh ngi kwah ban tip ïa ki jingshisha. Namar ngi ngeit ba ki kñi tymmen jong ngi kin ym shu pynkulmar ïa ngi ban ong ngi dei ki trai lem da ki kot ki sla, te lada ka hima ka don ki kot ki sla ruh kan pyni lem. Khnang ba ngin sngewthuh. Hynrei ki kot ki sla kiba ki paw ki dei beit tang kiba wan na ka kut. Te haba ïaleh ha lain jong ka kut ngi burom ïa ki kut. Tang ba ngi lap ba teng teng ngi ki bym kot bor, kaba mut ngi duh ïa ka jinglong trai kaba bun ki bynta. Te hooid ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ngi ïohi ba kine ki sngi kiba mynta Kiba bun hi ki rangbah shnong, ki lyngdoh jong ka Hima Maharam, ki dei ki briew kiba la shemphang, ki dei ki briew kiba la nang la stad, ki dei ki briew kiba la sngewthuh. Nga ngeit ha kiba bun ki bynta kin sa bishar hi, kin sa peit hi. Dei ki bym long jingmyntoi imat ïa ka hima, hynrei ki dei tang namta ka shi ïing shi sem jong nongri. Te nga ngeit ba kin sa bishar hi u paidbah, hynrei ngi na ka liang ka kur hi ngi ïeng ha ka nongrim ba U Blei u ïohi ïa ka jingshisha bad u ap ban sa bishar. Te namar kata, lada ngi ngim lah ban leh ei ei ruh, hynrei nga ngeit ba ka pateng jong ka kur hi ka nang bteng ïa ka jingtreikam. Te ngi kyrmen ba ki bor kiba halor, khamtam na ka liang jong ka district administration, kin sa examine ïa kaei kaba ngi leh bad kin sa leh ïa ka hok, kumba ngi kyrmen ïa ki ba ki long ki nongïalam kiba beit bad kiba ngi lah ban shaniah. Te tang kumta, khublei shibun.